Mentah kesengi ka kat pratarik udok pra Ajabstan u Presiden ke Voice of the People's Party uba Ardent Mila basemoy ula pha ke khubor ke batang siau betrang ba ke jelau Conrad ki sangma ba ke soka ke daiban sei Madan no ya ke Kaiphod yang ke Expert Committee on State Resolution Policy sian hadin ba ke bat hadu henru benai krempat sei hadu mentah uba Ardent ula ong ba lada ke soka kadang penslem ban sei Madan ya ke Kaiphod na kalian kaseng kan semi si Madan ban penlong biang kejing yaki ya kene kejing ajing keren Badan ula ai kat badang ya Napoh kali kani kalong ka khubor sha Chief Minister jong ka jilla Meghalaya ken riutli ki panai kala ya hadin bag expert committee kala pha ya ka report sha ka sarkar jilla nrai kalong ka basngusi bag sarkar jilla kampat shimla penmara ba ya kani ka report hadu minta wat hadin ba ka party kal ai ke jingtho bonsin ban pen kan mau ba kidei ban pen bana pat ba no ya kani ka report lada ka sarkar kadang yai penslem party kan haban shim ye ka sen jam ban penlong daga jinge ki pat ba sa shi sen pat ha kini ki kindiat sngi ba ki kindiat por ki ban wan